Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Congress kalarai ban Kyrshan nyagaseng Tamilaga Vetri Kazagam TVK kabadai jong Vijay uting shop ba paunam ki film Tamil but South Indian. Hadian kajing job kabapin kandet ya baro ka election hajala Tamil Nadu kabalapin ki win ya kasan perthai ki balarim kum ka DMK but ka AIA DMK. Habapin tikinay kini karai UMP ka Congress usasi kan Senthil ulaong hoot ka Political Affairs Committee kala board ya ke TNCC ban Kyrshan ya ke TVK haga jing thau sarkar bathamai. Rahul Gandhi ubade unang yalam ka Congress Ukrainshai ba Kyrshan ya ke TVK Henry Ukharge President ka Congress ukwa ba ka Tamil Nadu Congress Committee kan shim ya ke nikarai ong kitulong khubor. Kajingalang ka Congress Political Affairs Committee kabalalong hanin kamiet kala board ya ke Tamil Nadu unit ban Kyrshan ni kajing thau sarkar jong ka TVK. Katkum kitolong khubor le yathu baka Congress ka khmilanti ya artali ki kam Myntri haga sarkar jong Vijay kinong yalam ka Congress u Girish Chodankar bat u Pravin Chakraborty kidang yakendo ikinong yalam jong ka TVK kila benrap bakila bu ya ka kendon ka bakongsan ka TVK kamdei banetrelang bat ka NDA ne ki parlok jongka kenthop ya ka All India Ana Dravida Munnetra ka Zagam. Lakmilanti ba an sa IT ya ke Shithi Kyrshan ka pura shaulat ka Tamil Nadu ka plelat yu Vijay ban bam smai ku Myntri rangba ka jilla la shai ka sngi kani ga jingle ajong ka Congress ka pen i ka jinga khlat parlok no bat ka DMK ka bala sinshar ka sarkar ha ka jilla bat minta ka pen i bakan sa khlam no namar kila job ya ke election lok sabha 8000 khat khandai dak ba job life upra na ki life khandai tali ki MP bat kila yat shakmat ban penyo lut ya baro life khnai tali ki constituency house nam arja arpusau habakin tho ting e unong aiktien ka DMK u A Saravanan ulakhat ya ni jingle ajong ka Congress kum ka nong kalaktien dak bakin tho baka seng kanumla ban job ya ki santali ki constituency klam ka Kyrshan jong ka DMK nak benta ka Congress kani ka pen iru ya ka jingwan phai byang shaga jinga sambor ha Tamil Nadu hadian da ki phosnam dak badon shispa pratli ki seat nak arspa life saungut ki dekhot ka TVK ka laduna tang shpotli ban yo e ka jingbon pan minta da ka Kyrshan jong ka Congress kani ka seng ka la yo e ka jingbon pan ka balong shispa khatlai ngut ki khubor ki thu ba ka TVK ka dang khmilanti ka Kyrshan na ki weipat ki parlok ki baju Kyrshan ya ka DMK ka CPI ka badon arngut ki MLA ka CPM ka badon arngut bat ka VCK ka badon arngut Khamman shwa ka Congress ka loong ba uhe ka TVK ulapan Kyrshan na ka Congress ban thau ya ka sarkar thamai ha Tamil Nadu kumta ka Congress ka Krenshai ba Tamil Nadu ka dei na benta ka sarkar bomdon nyam ka bakut jingmut ban yadai ka riti sinshar ka Congress ka kut jingmut banam ailat na ka BJP bat kinomik khmat jongka ban penyat ya ka sarkar Tamil Nadu ha ka nukunu ka rukom Vijay ulapan miru ya ka jingtho baningkong jong u hadian ka jingjob ha ka X da ka ba ai khuble ya kinong Kyrshan ki bla job ya ki jing e ki ba kraw banpoi shagajaka ba ka TVK ka don menta Vijay ulong ba ka jingya khun jong ka TVK kamdei ka jingjob tang ya ka seng hendei ka dei ka jingjob jong ka sinshar pat ba ha Tamil Nadu